MeghalayaPost.news. Jaintia Coal Miner and Dealer Association JCMDA mentah kasih kelapan long ya kajung ilang rungkat kisang balang ki badan hapo ka district kum shibenta ban penklan ya kajung Iakhih kabalaya menta bandawa yo Tih Dewiong lengba ka small underground scientific coal mining hakani kajung ilang kabalawan bani shibenta Wan Kyrshan da kumba khat art li kisang bapher kentup ruye ka KSU FKJGP JSM JSU HYC HNYF kino yelam shnong nalor kiwe de kala Ioh Bor ban IMC shishu ya ka JCMDA ban yakun ya kani ka kam kabakila ong bagalong kum ka kamyap kam im jong ki paiba nong sungsnong ka JCMDA klaya tu ru baka sarkar kala deban peni ka tu kani ki sinjam ki ba kala shim halor kani kaman bat kum ka seng ka kerban bat kini ki sinjam kim dei ki ba shupen bi election ki paiba hanre bakin long ki ba shisha kum ta halor kani ka banta ka JCMDA kala kan tu ya baro ki kenhun bapher bakin bu sharut ya ki kam shimen hanre banwan bat ai lang ya ka jing ya trair na ba ka thong bat ka jing thmu ka dei hi ka ju ki bai don banta ha ka kam Dewiong MeghalayaPost.news.